KCTV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, the Maxi Sport Scooter Aerox 155. Ringkat bakanet foolish, ordan mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. Ka National Hinyotrap People's Federation kabala budien ha kabayade bat kajingshna ka public toilet lani ka penkhana patba ha ka snong mauyong rem kala yo jingtep now Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Titus Tarwal Khan ba ka council kan samang pisa na ka banta banshnai ka ni ka penkhana ha ka jaka bajubo ya ka no entry ha ka snong mauyong rem bat khanglat ya ki trok kitmar bandrong shanong ba shilong kat ba kampat de ka poryan Kajing budien jong kaseng kalong hadien bakal alap baki don kinong nyatrok ki baju ye kendo jing e ha ka bayde bat kapan khana onna kila shabat ha ka surok ba maunong rem ha ki kinta bam pat pelaj ki bandrong shanong ba shalong u General Secretary kaseng u Hubert Lin Lingdo Sangriang u loong ba kaseng ka khamilinti ba ka District Council kan le no kham kloy National Hinyotrap People's Federation isu kuat ban pentip sepi ba katuki isu pengisim ha benai beradab mo mai kran phang ka painkhana lani ka public toilet na ka banta katika no entry hapo moyong rem ka ba labun sedam ta kilap pentri kam hendrai kamdon ka public toilet nei teng ilawan ye kendu ye UCM hang ni hapo district council ka ba sotnat kolong ba UCM jongi CM badan burom la sim khia ya kani ka banta na ka banta ban pentri do ya kani but nak keluar ban sa hak ka sanction nak pentaban pentreno dan ya kanika ya kaban sna ya kanika painkhana ti apo moyong rem no entry ke baju yang ki trok ka performance ni mo empat tip ka sanction ndre ila keluar mentaban penlek ka sanction bat imsa pentip yang i hap limit po secretariat ro ya ba dp na munta ka katuga benta mo ndre hang ni menta UCM ka ka ba ula sim ya ka benta kalong ya kaban sna ya ka painkhana lani ka public toilet hang thi apo moyong rem no entry kran nang da shumi na ka kamera jong CM te la kular ban sna ka sanction bat insa pentip yangi te yong bat pen kloy ka bala bat ndangi la yo ka jingtip na po office jong CM te insala ban tip no bin sedang no lani ban pentre ya ni ka pasnai ka painkhana thi kabasa menta kalong sa kajaka ngi habban lagi kendo ya ki nong kit kam snong mo rang ba snong ba kin recommend yang i hak no kajaka ka ba biang lan bai hap ya ka ban sna ya ka te pan khana ka public toilet hak to kajaka pan khana mo hang thi kajaka ni kemut bangin wan pan reina kaliang jong UCM la sim khia bat ulak lar ba ban sna ka sanction nam ta ka thi ka bata ban sna ya ni ka pan khana nitip ya kata bahar no kono jaka bateri kamro lane kumpi ngan ai luksa kumki tourist spot lane kino jaka kum adu ketika viewpoint harum jaga turu dai tang menta kat no katu sedang ban pau lane ban trekam la pensna no ya ka mo jaka le sabar pasna andre kathi ka jaka trekam ke bam ta ada ki post nam kamdon ya ka dia long ni dispensau ya kata ka sarkar ba mo kade ban don kapan khana lane mo kanam long ke ban penjabo ya ka jaka nak ba sulit sabar situation ni kata kada jing pensau nak kaliang jongi iwan ban yatu dengan ni apa office jong CM dan rai nak kaliang jong CM hi u takular la ne u ong yangi ban ai ka sanction nang ban sna kathi te kata kada ke ba min haban lek ye kendu pat mo dirong ba snong ban kren sang kata ke ngam tharai bakan long kum ta kum ka snong ru mo namar nam ta ka jing bah hi jong ka snong ka tu gan dai be nam ta ka sang jongi ngatrai ka song thu ka snong kata ma phi ru mo ngatrai phi sai ya kata ba ka jing jabo mo lane ka jing penjabo tu balik sabar pathar syarut sekiar lane ka tu ki baru nadu ki traffic police ki driver truck ki teng teng li truck ki adab semam hatu dia kalong ke ka ba long amdai tang ya ki biru ka ba wanra ka jing sliu lane ka ban ma kta ya ka ko ka khia rek kta roi ka maryang tengah try na ka snong kanom don kono ka jing khang persya ya kani ka ma ka dai ka jing bahai nam ta ka snong